syllad ka sandstorm kaba jur bha bad kaba shyrkhei bha haduh katta katta ïa ka ri China. Ha kaba ki paidbah nongshong shnong ki la ïaud ki la ïanam bad ki la ong ba kane ka sandstorm ka long kaba ma bha bad wat ki paidbah ruh ki la thut lut ha ka ïaid ka ïeng. Kane ka jingsyllad jong ka sandstorm ka la syllad naphang khamtam ïa kata ka jylla ïa kaba la tip kyrteng kum kata ka jylla Xinjiang. Khlad ka longkmie ha shen ha ryngkat arngut ki khun rit jong ka kiba shong hapoh ka kali bad kiba ïaid ha ki surok bah ha kata ka jylla. Hadien ba ka jingwan jong kane ka sandstorm ki la kah dum ïa ki lynti ki syngkien bad ka kali jong kata ka longkmie ka leit tyrrah beit ïa ka trok kaba ïeng hapdeng jong kata ka surok hadien ba kane ka sandstorm ka la pynthut lut ïa ka ïaid ka ïeng. Ki stad wad bniah napoh ka ri China ki la ai da ka warning kaba tyngeh sha ki paidbah nongshong shnong da kaba ki ong ba hadien kane ka sandstorm ka jingkhriat tasam ka sa lynshop ïa ki shnong ki thaw hapoh kata ka jylla Xinjiang. Bad kane ka jingong jong ki stad wad bniah jong ka ri China ka khlem lait bad ka dei shisha. Bad kumta mynta ka sngi mynne mynstep kata ka 20 tarik u bnai February u snem 2024, ka jingkhriat tasam kaba la kot haduh kumba minus 52 degree Celsius ka la syllad ïa kata ka jylla Xinjiang. Bad kumta kane ka video ka dei ka jubab ha kaba ïadei bad kata ka jingkhriat tasam kaba la syllad ïa ka jylla Xinjiang. Da ki phew hajar tylli kine ki jait sim ïa kiba la tip kyrteng ka ktien phareng kum kita ki waterfowl ki la khlad ha shen hadien ba ka jingkhriat tasam ka la syllad ïa kata ka jylla. Bad kumta ruh ki paidbah ngeit lyngnget kiba shong ba sah ha kata ka jylla hadien ba ki la sakhi ïa kane ka jingïap madei jong kine ki sim ki la sheptieng shikatdei eh ïoh ba ka lanot ka apot sepsngi kaba kum kine ki jait sim ki la mad ïoh lehse kan syllad sa ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka ri China. Kumta ka ri China mynta ka don hapdeng ka jingïaleh kaba shyrkhei pyrshah ïa ki bor jong ka mariang jong une u snem 2024.